Kirio runar ki bamla ban ithu hanne kasngi arpuway trik nailar kila thangi ki artili ki kali sorkar Nongstoin West Khasi Hills District kata wat hadin bala penyang ki hagijaka basngan. Kawai ne kini ki kali kabla shat thang kadega Gypsy jong ki pulit kabadan yaw number ML not iway Ndriyo kundai Ndriyo lai but ka Bolero kabadan yaw number ML not iway saw iway lai not. Ki pulit kila ong ba kila register case halur kini ki jingja bar ka jing thwat ka bajur kadang beteng banyo kyame ki beriyo ki badan kti. Kani ka jing syak thang kali hanong ston kalawan long ru shisngi hadien bakum kini ki jingja syak thang kali kila jia hashlong bat ha West Giant Hills. Afi am no.